Kubor nakaslem jong udongsan Hima. Menteri Katanat Pule Putih ke Sarkar Pedeng Udhar Mendra Pradhan ulapan bena bagi Khynnah Pule na Meghalaya Kim dan Kam Ïakhun ya ke examen Common University Entrance Test lani CUET bat karukom penrung kelas di Khynnah Haki College ki bahab hapo ka North Eastern Hill University kanong kumbajulong haki snem menchua. Kani kalapah ke sithi bala thodo Pradhan syau menteri rangba ukanrat ke sangma haka khadwai tarik ujemmang ar hajar ar puar. Laban kedua kani ke sithi kalong kum ka jubab halor ka jinge keren hapedeng ukanrat bat upradhan dang khandiat tayo menta New Delhi. Upradhan ula thok ba hadien ba ula sngap ki jing ki ba ukanrat ula pen ba kenthop ya ka jinglong jingman ka jaka ka jingjingai ka jingbambyang ka internet bat ki wei barok ki college ki bahap hapo ka nihu kin beteng na karukam ka barim ban penrung kelas ki Khynnah Pule ha ka jaka jong ka CUET.